出国那个 schlimm 就农山起嘛。Ka nong ba silong bat ki kap suar ka kanja slam hane kasngi ka arku salterik unaitung arhajar arfuai ka bedai kasngi ka ba menteri kampoing ka sorkar pedeng u Amit Shah uwan sya ke jela Meghalaya ban pli ya bun ki jingtei hakeleng ka nong ba silong ha kani kasngi ka jingya jungki kali ka dunabha war la ki don pat ki kali ki bami wat habalakhang ro hakapor ba u Amit Shah uwan poi hanong ba silong kidon ki kali ki bala syak khang lenti ban don ki jingthot ya ka lek kawan jong kini ki he sorkar hagani kasngi la sakiru ya ki jingkhang jong ki dukan hakeleng saudang kanong ba shilong nadu ka yaudu ter hadu khandailat kidukan ki khanglut baro habai de bet kidukan hai ki khapsor baro ngilalap ba ki khanglut